Kumshi Benta, Jonga Jingpen Shlun, Yaginongra Apoka Southwest Khasi Hills District, Office Jong District Horticulture Officer, Southwest Khasi Hills District, Lapalong Yaka Crop Competition and Horticulture Exhibition, Barsni Hapo, Jong Commission for Integrated Development, Jong Horticulture MIDH, Jong Usnem Arhaja Arpulai, Arhaja Arpsawa Palau Jong Office Trikam, Jong District Horticulture Officer, Southwest Khasi Hills District. Laban kedo bagidan hadu sispa san pongut kinongram kiblawan ni shimbenta nakaleng kishnong jong kamau kurwan CNRD blong bat kumba sau pratali kijat jingtung ba kilawan peni kum kijat jhur kijat so bat kijat sentiu ba bon rong ha kaba kibala poi sha kathong jong ka jing ko kidan kumba sispa at prangut katba kenthop ya kiba poi ha ka kerdan baningkong baar balai ban consolation ha ka ba laai yaki da ka sirnot ni certificate ukong san ha ka ni ka sngi udai uba renekton lingdo tongkhar MLA ka Maukarwat constituency uba Karnes Soshang MDC ka Maukarwat constituency bat uba I Laurinyang MCS Block Development Officer Jong Kamaukarwat CNRD Block kum kisembot kongsan. Hadin ke program nakaliang ke Office District Horticulture Officer Southwest Khasi Hills District kalayo pansa miki kusnam syaki nongjom kiba kidei nongrap kiba lawani shimbenta. Ki por pelayat kum MDC julet saki snong julet saki dong than per julap ya ke jingut dong nongrap nama tani ka dong than jungi kat kum ka census araja khatwe hadu matangin pardon ka census batmai ka census katuka araja khatwe kipni ba pra pau san persen ki nongrap hapo jong ka constituency ke jungi hapo ka district barak koiru kan poi kumtahi berapa persen kinograp bada nga ui baki brio jungi jongi kadong than ki ya im tang da kabarat halaki jongi dong kani ka dong peden kidon ka komrap let's say babu mulu mala katai kadong silang 4% ongno kiarap kadong riwar 4% bubun kiarap te halaki jongi jingrap ki jingrap mo ki bamita ki ong bangin numrak tham ai dawai asai dai dawai ta bai ke jingko jingkha jongka ndo te yele ka bala ban smuthu ndo ban chef ban sakata ka komrep ka duna ya kata ai dawai gidan orne kan na sol kan na trai ni ki ba dan hone ki khambata bhai ni to shin khai ka pniyo de discuss ni ka officer ne ba pila mura ka jingrap jongpi jongpi mura ke jingko jingkha mura ka jingrap na ka jongpi te ganun kerjang tang kita hikintin I to play piboro beidon hane competition te belum excitement gitu sutra itu beidon shin ta but ngit no kanu kapor ka bahaya ka riba ka jaj benreo kadai onda kinong rep kin yang hala ke jong ki jat kin klan kin biang ka kamai ka kaji ha ka bakin nom don kam ya ke jingarap jono jono ndre kin la ban yang hala ke jong ki jat ha ka bedem ka kamai kaji ngak me lenti bangarakwa dek ka mesin menjadi bahkan poi kapor bakinong rep jongi kinom desyo kita kinong rep kiban serdap sa ndre ki dek kinong rep kibabet kibabiang ngasaja thu lentare ka jisko tuna ka baga poi stai siling katam hading yei hakran ha ka bayo I baka we bagoi ka plau ying kandon arlai teliki kali ar teliki ndor ki pick up kandon saka bolero bakin le jinglet jelade bat kita ke dek kinong rep ki barap ya ki jingrap yo ki waman kasngi khamtam ya ki jingrap yo usain kalong ka itana bani I baki nongrap jungi kinyari uspa ngada kwa au bulai try kanra lada kadai ya ki breu jungi bagi ni masa sa ka jingdo kadai ya ka ba bulai ukar khu ya ki nongrap ha ka ba phinya bet phinya biang ka kamai ka ji ha ka jing im ko man lasngi kata ka ji ang not ba ka ji kwa jonga banyo I ya la ki jong ki paj ba nongrap ngamda kwa ban kren hakene ka por ko mta kum emale ndrengan jindol sko ternap ban kren langkum unong rep
bat pi ngalaju yarok lenter bah lada kadon kapor hakaba kibru baro ki ong bangin nom rep syo kata kada kajing sedang jo kajiap tangan hakade keperthe lada baro kibru ki ong nom rep syo namar bingirayo kam sorkar namar bingilanang menelek kam business ki nom rep syo kata kada kajing sedang jong kajing mai keperthe baro kawai hakabangin sayap tangan baro la kibru ki rep syo ngalaju pun sulur batong nom ialah kakang ya kena kamrap kamriang hakabangin ya po kena kendau bandon kajing me na kena kendau da kajing rap kajing yang kebabon jat ni so tena bani kajing bon live ho jat DHO le itu yang ngab hadu so phone ru jat kata competition hakabangi page la ya ong MDC mene kajing ikan kini ki johor kajing imeng kajing sengat kajing pelung hakabanga page utai muli lang tai kumbati doi muli jungi nang ne anu bara nabar hadu katto kajing sengat kajing pelung ada yesko tenah baki beru jungi kilayanang bani arab hakane ka komrep ka bakumne tena mar katang isko kumen baki layarap ik babon jat bat ngakwa ban ong kumne bakalong ka babah ban rep ik jing rep namta competition kumne ro ka bang babah bangi rep tang khandiat bangi ai bah ngan dia le bah la kalong ban bamile de ne kalong ban ai ban le di hayo mo kerwat kalong ka babiang bah Tuwin ang kaching tapti ya kinong rap ya bacho Consolation Shaida Mary Third prize Barista Job ya succulent sentiu succulents Tuwin ang kaching tapti